Kajing pule na ke kitab jong kisam. Kajing pule na ke kitab jong kisam. Kasam shispa kerkhot banikong terte hado basan. Torisa kemen ha utrai pi kiri baro to shakri ya utrai da kajing kemen to wan da kabarwai khamat jong u to tip ba utrai ulong ublei ma u ulathau yangi te ngilong ki jong u ngilong ki briu jong u kilang brod ba usharai to rong da kajing aingo ha ka temple jong u da kajing ya ro ya kajaka kentang jong u to aingo ya u to kerkhui ka karteng jong u namba utrai ulong babha kajing ie jong u kane junom parubat ya kala kular pateng la pateng kaktien jong utrai ni songawo yau play daga bas ngongo ya blade try kamrat ubala thau yangi hakane ge janmit ngila yalom krui kum shi parish hakane ge ying mane ni dab daga jing kemen ge bakrau ba ublei ula ai yangi kene ge jing im bangila la ban wan biang hakane ge ying mane ban shimanta hakane ge jing pet mit Christmas te shikinten akan tien kum kikinten ban pli ban shwa bangin le ban yai ka korol ne ban rung ha ka Christmas shikinten akan tin nga kwa ban ya phliu jingmot ha ka ne ka por shwa ban ya shikita nga kwa ban kli ya phi dono preng jom phi ki bala slab ki bala rakhe ka Christmas yo la san posnem dono preng jom phi khat ndusnem dono preng jom phi chisnem kum ta ter ni baro tharai la rakhe Christmas kat kum gajing im jongi don ki bala rakhe chisnem asnem laisnem kum tateter kum mangi arposnem tam te na do bas dang jong kata gajing rakhe jongi ka Christmas ke ba ka Christmas kalawan ra gajing im jonga ka Christmas kam dei tangka kajing jia bawan kawan menta ber kelit no kawan menta kalau kelit no u ajar apolai u lawan ke Christmas ajar apolai lawan la lit no ajar aposauru lawan un salit no ke Christmas kam dei ban shulong tang kumta hendrai ke Christmas gre ban wan ra jing kelah ka jing im jongi we pa we te habang ni pet ni phaidin biang ni shushong pakhat khendiat phaidin biang kam tang tu ki bal ai alasan kumno ka Christmas kalawan ra jing kelah ka jing im jonga habangi phaidin ka Christmas kam dei ban shuyat bet kum bawan ka jing jia ki snong ka thau ka jing khawai kine ki shujia bat kilit no ki jia bat kilit no handai ka Christmas kam la ban jia kumta ka Christmas kam la ban shuwan kalit no la da kam kta ka jing im jonga bat jong phi iwe pa iwe kata ka bang akura ngala shim ya kene ka jing pule na ki kitab jong kisam kabakren shapang torisa kemen ha utrai torisa kemen ka khubor baka Christmas kawanra kade jing kemen ngila rakhe ka Christmas shubo shu anyuk sana yanga arpolai arposaus nem ngala de rakhe ya ka Christmas ka khubor ka babha ka ta ka jing kemen ka jing kelah ka jing imjonga balawan ra ka Christmas man ba ka Christmas kawan gede banwan ai ba gede ban ai yangi ta ka jing kelah da ka bangi ya kendo bat ublei la dangim ya kendo bat ublei kam don ka jing kelah ka jing im jongi tang la dangi kendo yu ublei mar khmat man ba ra ke Christmas gede ban kendo yu ublei mar khmat uto ublei uban sakha ka ne ka mit dei ba un shuwan no ba ublei no la da kta ka jing im jonga ba jong phi kam man toy ban rakhe ka Christmas la da ublei kta ka jing im jonga ba jong phi te kum no ublei un yok kta ka jing im jonga ba jong phi kum no ngis ngo ba ublei kta ka jing im jonga ba jong phi la da ngim yo mat ka ta ka jing ie jong ublei la da ngim yo mat kum ba ong tin pareng experience
God. Kamat ngi ya kendo you blay mar khamat. Kumnong ya kendo you blay mar khamat hakane Christmas pade. Kendai mit langi lapan kre ban kendo you blay mar khamat. Kane gede mit bakadu bangi lapan kre la kendai mit. Balai ngi pen kre ikine kendai mit. Gede bangi ngide ban kendo you blay mar khamat. Kata gede ketong jangi iwei pa iwei. Ngide ban yok ke era ujisu. Kabang penkelai gitu imjonga. Syaban le yakano benangi la dan lupa kajing temu. Haune usnem. Hakano garkom ngani kendo yo play. Hakano garkom ngani kendo yo play. Ngili singoy kajing play ba per na do bas dang jong kano vena. But kawe na kajing play kabang kwa ban ya play jing menta kadai. Kajing wan pau u Gabriel ha u Zekaria. Kumno u angel Gabriel wan pau ha u Zekaria. Hagano gepor. Habangi pule naga gospel kat kumulukas ngisem. Ba u angel Gabriel ula wan pau ha u Zekaria bat ula ong ha u blay ula sngap ya kijing duai jong pi. Bat kamen sim jong pi kan sakmen. U blay ula sngap kijing duai jong pi bat kamen sim jong pi kan sakmen. Ngala ong meni ba ke Christmas kawan ra ini ke kubor jong jingkemen. Te kumno nginyo jingkemen. Kumno nginyo jingkemen, kumno Zekaria uyo jingkemen. Kijing duai. Ngala ong ru kendai mit kendai sengi ngila duai novena. Kini kijing pen kre. Kibangin sayo jingkemen. Ke jingkemen ke ba ke pertaikam la ban ayangi. Kata gere message jong ke Christmas. Kam dai ban shuwan kalino kawan kalino andre kadeban ngideban ya emat ikata kejing kemen lada pila pule lada pila pe ya ka flame jong ka Teresia bakhui jong kulung Jesu pinsa yo I hang to ke e ka jing ai ba u Jesu ai ka Teresa bakhui hakapal badang kena kalau long nama baka kemi ke klat no hakpol badang kena kada don kwa attention deban ayaka ban long ka deban long baik ka important yang ka brok khoj kam deira ban shaino tang ter andre ha gawe ka Christmas baka rakhe gawe Christmas kat baka dang le kumta ka le kum khunlung kumta kala dua he Jesu. Padahal kata kemit ka yo kata jing ai bau Jesu ai haka. Kata long ban I ya kiwe. Ban yap na benta kiwe. Shu ban perkat ya lejong. Pe kene ke Christmas gare ban wan ra yang iwe pa iwe ke jing kela ke jing imjongi. Wala ilong ibarit wala ilong ke bahe ndri ke jing kela ke jing imjongi. Limbak jing duai jongi kembang ala ong mene kendai mit u Zekaria ula duai bat u angel ula wan pau u la ong pin sayo jing kemen u blay ula asngo jing duai jong pi bat pin sayo jing kemen ka Teresa bakui ru kala duai bat kane ke jing kemen ke jing ai baka yo ha ka por Christmas mangi ngila duai ngin sayo e ka bangila kwa ngila bojing tmu ha shwa bangin sawan hak kan sapoi kan zaman novena te shwa bangin ya saudon jongane ke snong banyat korol ke ege jing kubor bangi ko aban ai hakiwe ka kubor jong ke jing kemen kumno I pen I bangi long kibrik ba kemen da ka bangi ruai jam ru da bangi duai artat dai bangi le pen bot briu ka jing kemen ka wan po jongi kan tuit kata ka jing kemen ba shisha kan penpau ke jing imjongi basisha takat bangi dang ya sadon jong kene ke snong ngin penpau kata ke jing kemen basisha ka ba Jesu un sa ai hangi da ka bangi ruai jam kat bangi ruai ngi duai da ka ba le burom don akor ha ke snong ka thau penpau kiwe pen I kiwe kene ke jing kemen ka bangala ya mat na Christmas kene ke message ke bang kwa ban ai kiwe upo Francis ong ba baro kide ban yalap Om tanda kaktian marway daki kam tekat bangi dang yat kene ka novena kene ka rol jongi ngile ya lap ngim de ba shulet lek kemen tang la jong
Nre ngile yalap. Kata ka message jong ka jingkmen. Kabak Christmas kawan ra yangi. En je rooi Jesus Christ. Melishibun ye sister Shalbita Walang. Ngidon saungut ki sister ki bala wan jungo lasdang ya ka mission jengki ban jungo yeng haswa ka Christmas ban haden ka Christmas lalai sengi menta ki don hangne rengkat bangi i sister Shalbita bala ai jingkren ka message namta ka Christmas na ka bentai jungi bat kumjuru ngidon sister Malaysia nongse Rengkat lang bat i sister Bobila Turki napo Assam ngidon i sister Mary Sio lengdok Marshalong ide nobis bat don rengkat bat ngi ban rakhe kene ke Christmas ha kene ke miet bat kumjuru rengkat lang bat ki father jongi baro laingot father Jobi father Nicholas father Roshan bat ki sister ki badan hangne hapo Paris jongi sister Liti sister Anima besa Biola Terengkat bat pi barok kipai ki jong blai mentangi sasdang ya kendeka Christmas Carol jongi kat bagi choir kina yalam ngi kijing ruai ngin yame don akor don burom nang ne yang mane ngindam ke khle ngi me jai jai hang te ki don ki samla ngakerpad ki samla sobaban sami ki dong musa bat ngakerparu i samlau wilspar ban yalam syakmat rengkat lang bat ki kena syakriduan Baka Christmas Carol jengi kan sedang menta ngin me nang nene yang mane ngi ai seblok e bat ngin poi hang teh yang jong ba Francis solang piao ngin yai seblok e ndala poi yang jong ba Lawes lama ngin pai sha blok B nang tangi yai seblok D ling ba ke yang jong i ba Gerald Marweng nang tangi rong nang tung yai se yang jong kong Metelda nang tangi poi se yang jong ba Krau Kupariau Ren ramba balang jong blok D I pai sene si yang mana jong balang ya selok bat ni wan pai biang sene sa blok B lingba ke leka surok te kata ke leka rukom benyai ya ke leka Christmas Carol ke leka janme tengah kerpa di pibaro light no ki bapang bestom ki bomla benyai henre lakhot sobhaya baro kumbai sister ong yang menta baka leka jingya jongi Christmas Carol kalong si benta na ke jingyalap jongi ban phlai ya ke jingai da ke ba ngipen bana ya kele ka kubor jong ke jingsuk lingba kele ke Christmas bless you.
sing shai haba haber thei ut be kajing shen nai bor bit bat sni Noel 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 Lakayus im ki Israel Tukmen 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 Lakayus im ki Israel Ulam lenting uklur penai layu rius katawan nari bacai bandik yusim haban dasyam kia shaba ulam uklur Noel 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 Lakayus im ki Israel Tukmen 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 Lakayus im ki Israel Riustat kirong hapushing on kinadembang mani yukun long play Najing ay saupa kisa terwa Najing iubit yang lembag siar nela Noel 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 Noel
Uno lagi nih. Uno. Uno yang berlaku dulu lagi.
Sniper zoom.
Wan to wan sedang semot.
Insyim kacung rai sedang nak number live ho. Ka number ka ba live ho. Sung phangin na yang. ngi along kawai namarba ngi wan ban pindon burom yawu nong penim jangi u Jesu Christ namar ka nega daw ngi baro ngi don kawai ka jimut kawai ka mensiam ban pindon burom ya utrai ublay badha ka ju ka por ngi duwairu ba ngin kala ka bamut bangin yo mad ya ka jingid ka jangu Chris bangin yo mad sashasin ya ka bor jangu Chris pigi kinna pigi samla pigi longkumi longgupa bat ngi kiriniam baro ngi duwai ha ka ni ka kelip mat bangin stang ban pendimai ka jinglong jangi bun sin bat bun snem ila persyang ban pendimai ka jingim enre ngilap
pakadon ke jing tolot. But such as in ngi IT ya kita ke jing tolot hagane ki yukrish bakuid. Ngi IT ke jinge berro hagane ki yukrish bakuid. Ngi IT ke jimpang jing shitam jongi hagane ki yukrish bakuid. But haga jing riu balai ngi shim mentalang hakane ka jing kini abakuid ke jongu Kris. Ha kerteng upa badukun badumen sembako. Kajeng aye jeng utrai jeng iu Jesu Kris. Bad kajeng iu jeng ubele. Lem bad kajeng